khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingbud die na ki arngut ki shikurim kiba dei ki nongwan jngohkai pyrthei na Indore, Madhya Pradesh, kiba la wan ban jngohkai ïa ka thaiñ Sohra bad kiba la jah rngai naduh ka 23 tarik u bnai Jymmang 2025, kata u Raja Raghuvanshi bad ka Sonam Raghuvanshi, na ka liang u Nongsaiñ Hima u la leit ban wad jingtip da lade sha ka ïing basa kaba kine ki shijur ki la leit ban sah nyngkong eh ha ka por ba ki la wan poi hapoh ka jylla, kata ka Balaji Guest House kaba don ha Lachumiere, Shillong. Ha kane ka jingleit wad jingtip kaba bniah bha na katei ka ïing basa mynta ka sngi ka 7 tarik u bnai Jylliew 2025, na ka liang u Nongsaiñ Hima u la ïakynduh ïa kawei ka kynthei kaba shong ha ka front desk kaba khlem ïathuh kyrteng satia ne pynpaw ba ka bat kam kum kaei ha katei ka jaka, hynrei ka la shu ong beit ba kam treh ban ong ne kren ei ei shuh shaphang katei ka jingjia, da kaba bynrap ba na ka liang ka ïing basa ka la dep ban ai lut ïa ki jingtip baroh sha ki bor pulit bad ong ba lada kwah tip ei ei kham bniah halor kata, dei ban leit kylli beit na u SP. Ka la shu pynkut da kaba ong ba ka bha ban leit noh na kane ka ïing basa namar ym don ei ei shuh da kumwei pat ban batai lait nangta. Hynrei katkum ka jingïoh jingtip na ki tyllong khubor, kitei ki arngut ki shikurim, kata u Raja bad ka Sonam, ki la wan poi ha katei ka guest house ha ka por 6 baje janmiet jong ka 21 tarik u bnai Jymmang 2025, bad ki la sah tang shi miet ha katei ka ïing basa bad ki la mih noh ha ka 22 tarik u Jymmang ha ka por mynstep ban leit sha Sohra hadien ba ki la ïoh ïa ka scooty kaba ki wai na ki thaiñ jong ka Keating Road. Haba pyrshang pat ban bud die na ki trai kiba la ai wai ïa ka scooty sha kitei ki shikurim na Keating Road, la sngewthuh ba na ka liang kiba la ai wai ïa ka scooty kim shym kwah ban pynpaw pyrthei ne ban ïathuh. Kumta na ka liang u Nongsaiñ Hima ha ka jingïakren bad uwei pat u Khasi uba ju ai wai scooty sha ki briew bad u bym kwah ban pynpaw kyrteng, u la ïathuh ba naduh ba jia kane ka jingjia ïa kitei ki arngut ki shikurim kim shym la ai wai shuh ïa ki scooty sha ki briew. Haba kylli bniah na utei u Khasi ba kitei ki arngut ki shikurim ki shim wai na ei ïa ka scooty bad nangno ka jaka ki la shim wai, utei u rangbah Khasi u la ong ba um shym la tip bha ba na ei ki leit shim wai ïa katei ka scooty, bad ong ba kitei ki shikurim kim shym la wan shim wai ïa ka scooty na ka dukan jong u. Haba pyrshang ban leit ban wad jingtip biang sa na kiwei pat ki dukan kiba la ai wai scooty ha Keating Road, la sngewthuh shai ba ki trai dukan kim shym la plie shuh ïa ki dukan jong ki, bad la suba ruh ba ki nong ai wai ïa ka scooty sha ki arngut ki shikurim ki dei kiba buh dukan ha Upper Keating Road, Shillong.